Namar bomyo ya kejubab na ka office jong ka Central Bureau Investigation ka seng New Trip Youth Council menta ka singi ka arkhotrik naiving arhajar husan ha ka jalam presiden ka seng ba Roy Kupar senrem bar ka dukhot ka lej cha office jong ka CBI ka badan hamoding diang banwat jintip la ka ying ka blashna ha plau jong ka tei ka office sarkar pedang ka dei shisha em ka mandir ha ka ne ka jing lej na ka liang jong Deputy Inspector General ka tanat CBI kebadan hakne Shillong Pramod Kumar Manji ulakhat igna lam seng saungut banyakren bat hadin baladep banyakren nagliang ga office ka CBI klayalam ya gitu khat ka seng sya ka jaka balat sna ya ka tegaying bat kane kejingle banjuri lasem bagadan kejing tho ba kadai ka community hall bat meditation center nagamenta kibasa ha ka office jong ka CBI habakran hiklat thai kubor hadin baladep banjurip yakate gaying badang sna menta u president gaseng u ba Roy Kupar uloong ba hak jinya kren bo DIG ga CBI ba page yakane ga office ha Shillong uloong ba kane ga jaka kan long kum ka community hall ban meditation center nagamta kinong trei kate ga office jong ga CBI ba lakular ba dalile kinom pen kala ya kene ke jaka sya ke jaka maniblei unoy lam gaseng HYC loong bau wala kata kinlong ke bapet ngor ba kene ke jaka kanom kelalong ke jaka maniblei loong ba kidukhat loong ba kidon kirai jong ga ying bisyar ba klidu jong ka India ka Supreme Court but ki High Court ba fair but omsha ban sna ya ke jaka maniblei haplau ki office sarkar seng dalilei kanom sya bandon kino jaka meneblei la kilong haplau ke office jong sarkar pedeng lane haplau ke office jong sarkar jela nagalian jong seng kanlang bopit ngor ha ke bedei bat kane kabenta yang jong seng ha ka sautri ka mentau na ni la ay ka jing tho ha po u he jong CBI office ang po mo bingyang alor ka jing yo jing tip ka jong ba kadon ka jing sna yang ka kerja jaka ban mandi play hakani ka office jong ka CBI ka badon hang ni adin bang yo ka jing tip ila ai ka jing po ban pan jing shai alor ka ta ka jing yo jing tip ka jong kum juru ban ong ye ki ban pan paw ye ki ba kanik lada kadon ka bakum kata ka jing sna ye ki bakum kita ki jaka mandi play thau mandi play ki badon hang ni hapo office kalong persya ya kariti sansa jong ka dari India. Namar ba ngila puli ki judgment ki fair jong ka Supreme Court jong ki High Court ki fair ba kum juru la nang ipet ya kariti sansa jong kari India ong ba kari India ka kita secular republic lani kari ka bomdon kanu jing ya sya liang ya kanu kaniam. Tilada kami kebakum kata ka temple hang ni hapo office jong ka CBI kabari ka way na ki tanak trikam jong ka sarkar India lada ka don ka temple lani ka don kanu ka yung maniblay ka pau ba kani ka office kamlong light loot shoot lani kam don shoot kata ka secularism aka ti nakaliang jong ka seng ngila pau wit ka jing persya ban ngila ongru ba ngila dawaru ba ka office jong CBI ka don hang ni kadaiban ajing syai ngila up mentala siti yo tam ngim simlayo kanu ka jing persya ti mentala singi ngila awan ban kendu ya uhe body page ya kani ka CBI office kebetulan ni po mau diang bat ban ye kren markmat bat u ban panjing syai luar kini kijing tip ki jongi bat kijing bat kijing ya ka jing tho ka jongi nakaliang jong u DIG jong ka CBI office kebetulan hang ni bat deru head of branch jong ka CBI office kebetulan ni po mau diang ulah kren na ka basya yangi ba ka CBI office kebetulan hang ni kamdon kanu ka jing tumu bante ya kata ka temple but loong ru ba kani building ka badon menta ka kita community center but ka meditation center ya ki nongtre ki basyong basa hakini ki residential quarter ki badon hang ni hapo hajan jong ka office hi but nakaliang jong ka seng ila kren na ka basya ya uni u he jong ki CBI hang ni ban ong ba lada ka day ka meditation center ka seng kamdon kanu ka jing persya dai nang ni akhmat lada japat ba ka CBI lani ki nongtre jong ka CBI hang ni ki pishna lani ki pelong ya ka kum kata ka jaka mani blay dalay ru nginom sya ya ka bakum kata ngilapan pau da ka basay bangim day bangi persya ya kanu kaniam lada fipet haki lada fipet bat ya ka jingong kumba kalong ya po meghali ang iong ba ki babon nangi ki krista
kamut pat ke sorkar jela kan syak ya borok ki police station ya borok ki office sorkar bantai ya kita ki yang mani hakmat jong ki office ke jong ki namar ka constitution hi jong kari India ka ong baka state lane ka sorkar kamdi ban pen ya ka jingya syak liang yanu ru ya kanu kan yam ya kanu ka jak pendri tiki kmit lenti baka CBI ru kabade ka win kita trikam jong ka sorkar India kamdi ban bu ya kanu ka dak hapok ka office trikam ka jong ka lane hapok campus ka jong ka ya kanu ka dak ban pen bakalong kaya syak ya kanu kan yam kadi katai ka jing sngo ka jong ni dang kaliang jong DIG o bode ru head of branch ka CBI ula pentip bad ula kular yang ni ula ong ru dapetin ka basay bakani ka jaka kum bakalong mentahi kamde ka ka temple lane ka mandir ka baki gisna ka ditang ka meditation center dan kata community center nak kabanta kini ginong tre ki basyong basa kini ki residential quarter ki badon hang ni hi apok campus jong CBI office bat ulah kularu yang ni bakal kanomdon kata kajing temu ban bu lane ban pelong ya kini kacaka kum kata kacaka mani blay jongki nong tre ki badon hang ni hapok kini ka CBI office bat lu residential quarter nak kalian jo kaseng ilalet ru ban pet ya kini kacaka ban lek mi hi daladi bat kum bakalong hi mentang ilai i ya katu ka signboard ya ka platform maka deka meditation center community hall jong kinong tray ki bosyong basa hang ni bat nginget ba kani ka jingi kren ka jongi bat uniu he jong CBI ki officer ki bedon lang hang tu un bat yala ka jong ka kitien bat kanom don ka jing pen kala hadin habu bat nakaliang jong sengin bot din ya kani ka kam ngin pet ngor ba balada ka don kata ka jing kala ka jing ekren kumbala ekren menta ka sngi bat kumba ulah penpa nakaliang jong sengi don sa kiwe kila kilti ban syem na marpa kumbang ong ipi mentang idang thua tang ka CBI office bat hakiwe keyboard ngidon ru ya kiwe pat keyboard ki bakham hajrong balada ngi iba ka CBI office ka pen kenya ki kendon lani ki jing patha ki bedon apa constitution jong India bat kirai ki baka supreme court kala ai kirai ki bagi high court ba fair kila ai halor kani ka benta ka bomsya ya ki public premises lani ki public office banbu ya kinu ki jakamani belai kambut nak liang jong seng ru ngi session kila kelenti ban ujor keyboard ki bakham hajrong nang ban penting kena baki office jong ka sorkar ki jaka jong sorkar la kalong jok sorkar India la kalong jok sorkar Meghalaya kimdai ban pen kle la ne ban pen i baki ya syak liang la ne kilong liang hakanu kanu kaca niam hakanu kanu kan niam kebedonan ni ko India kaji keren ban new officer jong ka CBI ula keren yang ida ka basay ba kador kala banlong na kumnu guru dari kinom pen kala pat ya ki kum kata ka temple la ne ka mandir tingi syem ya kata ka jing keren ka jong bat nginget ba unbat ya kata ka jing keren ka jong balada open kala ya kata ngila keren na ka basay umentan ru balada ka don ka jing kala ka ba open kala ya kani ka meditation center sya kata ka jaka mani blay tingi mansi na kaliang do ka seng ru ngin sa syem kiwe kita Boleh menang boleh. Kawan berfisiak ke lawat hijau